Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka brill nyotarp. Sa priang sa kanigawi ka video, hakiran sa social media, kabapan akan Gloria kai cricket, jangkari India, ka Jamima Rodriguez, kabakalapan pao, ya ka ketien ka jang ublay, ha katukas ni bakalay yo ban Punjab ya ka India, ban penrong siya ka final, ha ka press conference, kaba kalashim, na ka kitab kisam, kalnong kabalay po, kadukot kabasan, kabaong kumni. Namar ka jing bitar jong u, ka long tang shibit, ha ka jing sngau baha jong u, ka dan ka jing im, ka jing yam, ka la bansa shimit, henrei ka jing kamen ka one man stem. Kani ka dikata ka ba lapan pau, da ka Jamima Rodriguez, hadin katukas ngi, bakala la ban penpoy ka India, siya ka final, ha bakala kren, ha ka press conference hadin balabu iki jing kali, da kita ki journalist, ha kani ka sngi. Pila pa niyo asngau mentay kani ka jing kren jong ka. I'm grateful to Jesus because just His presence and reading the Bible just has encouraged me in my tough times. And the Bible says that weeping endures for a night, but joy comes in the morning. And today joy came, but I'm still weeping.